Blay P Baro Shakatup Khubor Jungi ke Don Bosco Media Network. Tingni Paishwash ki mat ki bakongsan. Bayap ki Arngut ha Haryana dawat tokit binyak ki seng bhalang na Meghalaya. Rai ki no hikai contract banyak hi wat ban phaya la ka jing im. Ban ka jing ki dor ka petrol bat ka diesel ka we na ka daw ka jing rem ki mar ki mata. Tementa ngini phaish ki khubor ki bakambanya. Kumshi benta ban long ki balapin kre lada one land shop ka third wave jong khnyang COVID-19 hine ka sngi umintri ka tanak ka koit ka khya ulali jurep ka civil hospital ha ampati badha ka jing le jurep la don lang u director ka health uba amanwar DC SP bat kiwe habe krench ki lar pathai khubor uba al hek ulaong bangim la bantip lada ka ni ka third wave kan 1 am hinre kum ka tanat ka koit ka khya ngin per sang kat bala ban pin kre khna bangin la ban pin biangi ki jing sumari ki paiba bat ulaong ru baka sarkar hi barok we kala le lut kat ka bor jong ki banyale persha ya ka ni ka khlam Ambati district along with DC, DHSMI, Joint Director, Yamneshu to take a review for how we are prepared for this coming. Any eventuality, any situation will come for the third wave. So from the government and the department, we should be ready. So I will request the DHSMI to little bit elaborate how we are prepared for the third wave and the situation of COVID. Thank you, sir. Sir, we have come all the way and under your guidance and leadership, and we have had a very fruitful meeting along with the district administration under the Deputy Commissioner, Mr. Ram Krishna, and the Joint Director of Tourism Division, Dr. Shillong, Dr. Nongbi, Joint Director, and the DMNHO, Dr. Lili Marak. So, from the discussion which we had had with all concerned, we have found that Southwest Garo Hills is one of the districts which has improved considerably from the last time when we came. Now, as we could see, that this particular district, including the hospitals, the PHCs and CHCs, are in a position to combat effectively in case there is a surge. And as of now, what we have seen is the management of the COVID situation in the district is overall, I think, exemplary. And we feel that with such preparation, we are in a position to say with confidence that any type of wave that comes, with God's help and with the hard work being put in by all concerned, we'll be able to tide over this crisis. Thank you, sir. Thank you. Halor ka jing yap jong Arngut ki jait bin riu garu ha Haryana. Ki seng bhalang baper hinin ka janmit, ki la penloi ka candlelight service hapo athia bari, kum ka dak ban persaya ka jing shap niap ki ki Arngut. Hagate ka jing thang mombati, la shim bentari ki lai tili ki seng bhalang, ka FKJJP, GSU, bat aham, bandawa ya ka hok halor ka jing yap ki Arngut. Kiseng la dawaru yu Chief Minister Badon Burom Jungi Konrad Sangma ban ai jing thosh ka sarkar India ban phat tokit binyak nang ban lap manu bale ya katika kambaman. FKGCP Aradungai unit, aham regional unit, bat ka GSU Aradungai regional unit. Tengim kita termit ni lapulong daka candlelight service apa Shillong ne atia beri. Naga mata ka jingja bayui hapo social media jingja hapo Haryana nagoi ga jak pendu jungi garu pasa hapo Delhi te kumpang yui hapo social media ni snusi ba jak pendu jungi sale hadu ba nim laban yui ni snusi hadu kata namar kapor Singapore ya ka jag jungi notice jungi sa libing ya ni penpar ka jing susi nakanta brother Samuel Sangma but sister Rose Sangma de ya ngitskam ya ka sarkar Meghalaya dengan Chief Minister Badon Burom Jungi
congrats ke sangma kan aida ka jingto ya government of India kan investigate ya kan ka jingja ni kum ka seng ni dawa naka chief minister badon borom jungi ban ya ka jatpanur jongi pan investigate employ kwa hi pan yo ya ka proper investigate claim daga aida ya ka no de ni kemen ni mi niti bansa yo ya ka report bapa dan jasu kum kane ha sakmat ya ka jat perujungi dan jat perujungan nuri si barakore ya publish bon ini barak Hadian bakinong hikai kontrak kila penlong bon ki jingyak hi ban penbor ka sarkar jilla bakam day ban wengi ki nakakam nong hikai hadian bakim pass ka exam Meghalaya Teachers Eligibility Test hinrei kalong le na e ka jingyak hi jongki namar ka sarkar jilla kala weng kam yaki bat ka sarkar kam shimla siu tulop shu yaki mentala hinreu banai kata na du banai kelalengkon arhajar arphoi Hababhai ka kerwa Shakilat patai Khubor lingbao President ka Meghalaya Government Lower Primary School Teachers Association officiating on contract basis uba birbor yang temulai tho babon kinong hikai contract le kendu jing kumba kendu lem ki pai ba nong shong ka jilla babon kila du ka belasi namar ka jing penjari ka sarkar ka jing khangdam mentala arbana banya kun persaya ka jing sapriang oknyang jing pang COVID-19 Ulay itu shu babon kinong hikai kimyo shu ekabam kadi ban pen biang hing hasem jongki bala don ru na pading jongki kila pen pep school no iki kun jongki namar kila sha wengkam bat kim don pisa shu ban pas school ya ki kun jongki Uba birbor ula ong bola kerpat ka sarkar bakan perkhat lem na ka benta jongki bat lada ka sarkar kam le na ka benta jongki na kaliang jongki nong hikai contract kin penlong ka jingyak hi ka bating ba ula ong ru bakim salia wat ban pha ya la ka jong ka jingim Such pat nagaliang jongi kinoi kai kontrak chual kumaitip daga state berkawai nadu umnai Januari haden bela welcome daga sarkar ngila shong yata hangar site haga ashitarik hadu spotrik na march aja apwai hapo madan malki nagaliang jonga sarkar kala khat yakran yangi haga khat artrik langba additional chief secretary ba GP walang ubadai pek education department perkara ke akran kam shamla poi sya kanu kathong kapapun hun yangi kinoi kai kontrak nangta biang haka life hotrik benai life huai chitrik benai march april aja huai ngila song biang kum ke jing pen kan mau ka sarkar baki dai ben le yangi lang ba sit in demonstration hapo madal maki biang bat hadin nang ne ngila pen sangi ganika sit in demonstration nama ka jing khot yakran biang jong sarkar langba u secretary to government of Meghalaya education department but hagaju por de director jong education uba amrus marak hak khatum daitrik nai basau arjar arpoi ni kino hikai kontrak ngiladon yaga jing hadin ba la penduk kam yang ni nadu ubnai Januari jong snam arjar arpoi daga sarkar kumbaya mat jing ki pajba nong chong jong ka jilla ha por lockdown mentala arbanai ha kabaki lado kabala kasni hai ka pateng mangi kinoi kai kontrak ngilam ya kendo jing kabak haw hadu kata namar ba ngila sa penduk ya ka jing siu mentala ndru banai hawa pek chela ki jong ki khon ki khti ki badon ki ying ki sam ki jong ngimnut chu ban pek namar ba ni nyemla shu ban penbiang kino kam jong ki bon na preng kino hikai kontrak ki jongi kila hab ban penpap school ki khon ki jongi namar bangi la sha penduk jubor ya ka jingsiu mantalan ru benai ya ka notification ka bala penmi da sarkar na ka banta ka mtap ru ni ya ka nu jing ka ba khaw namar ba ka age ka jongi kala palat ya ka bala penmi da sarkar ngiladan mentala sauhusan senam ka akta bun na preng jongi kumtangim la chu bendang ya le yakene ke amtat ka bala penmi ka sarkar te habangi pai ikini ke baro ni snow yarade ba hato mangi kina hikai kontrak
ngim don hok mo ban im hato ngim don hok mo ban bam hato ngim don hok mo ban pen he pen start iki khon iki joi Ailat ka administration ban sha iki nongde madan hakandai lat ban shongde jingde lai sien chitayo. Hakashi tarik mentau benai naitung arajar arpaway habau nonglung khubor ulai keren ki nong dia madan ki basyat dia jing di hakandai lat kila penpawai ka jing so kemen ka bakrau banna kaliang jong ka administration ka badai pe yakani ka than kala ailat ki nong dia madan ban kin di jing di lai sien chitayo nadu menta ka sngi shi tarik unaitung bat kini ki nong dia madan kila etho bikila la kambeng ka kamai ka khai ka pateng bat kila kham la ban pendap penbiang yaki jing don kam hayeng bat yaki kun ki ti jong ki Kajing peri na do bang isdang ban plien namar kalap peri namar ba daya ujor bat barosi kata arbana ini syong yeng deh izin jar bahasa bapalat te na do bang isdang i kayo ban pli kamun dia kum sai kalap per ban kanang ya kis ngiru kala nong tiu kala nong per long ngila nong yo ban tit ki ai kai bangidan kam bat kam tam le kinang syong wai le ka banang kong ya ka bayin mo hoai kim ambe kita yin mo gisungko ba pli ya kata kajing mo tang ba nakaliang jongi pat long kan ban si ban ladang im yo ban la long kan nong kia tenang tu pat mentang ila yo syong mentala kumba ata yo ye dei bang ila pli ya ka yo long kan dia tum soi ngila yo ta ban bu ka bayin ngila yo thit kijing thit ngila yo bu ya ka bai mar nama kamar ni hat thit long menta dia kala kamperi sibun dia bat nakaliang kasor karu mar ngila ya trailang bat ngila don kata kajing suku kumdai kum ba mensua ngidap da kajing amai kajing nia kajing bomnya suku jengmut deh mentapat kekenti long ngila ya suku mo nakaliang jong kiru kila pelak kat kumbang ngila pan mo nginbut ya kata ka ot event kumbaki ai maki dapat kim don hiru ki bawan tam badai nomor ar wan tam tu badai nomor wan di wan bang ketulong kim dan te ki balong ki bala le tam lai na gitu ki basuan terwa kidani ki wai ar ngut long ki basuan kum tu nomor ki ka jaka ka bakali utu nomor wan umwan te ka khali no nomor ka tu kum kani long kala dei no ka kajing ya jingai ke izin jam je ba palat mar kan tam le ka rison na pring dungi le kim dan hiru ki badam ka rison ki pun ha bat kata kajing yaram na kasor karu kibun lah kibamio temen ta badai badang yo la kumne badai ngim kwa hira ya kata kajing ai kasor kare ngim kwa ni kwa hira ka sila de ngim prat ngim syong ngim yo bam da kajing ka kom sep la jong mar kasor kar le kakat kum kajing kular jong ka ban ai le ka bayeng tang si benar ngim pat dep ap si bun kalaira bun mai ke namar belayu kupta kan ngoi pi ka bayeng la yo bu man kasngi yo bu bayeng am lai spa saus spa si singi la yo bu tenang tu pat ndara lang ar la ajar ngila yo aya katrai long katrai roba pli tentang tengki apa ki abam nak tu bayeng mo tang bakim nut ban keren dei ding ayo ban pasat kum tu kinen kai mar ngiru ngisting makiro ba pli kan rat kisting mo na mar kajing kia ka kia hangi pi da ka ban te bangila yo la pada ban pli kum ni em long isu ternat cibun na mar ba ngikimen kenya ke sarkar bakal ailat yang ngite kum ni kasih ngila sedang ban bat yo tahu license te yo buat kata ro ngila kam im kai dia te ya kayo te dan kasih dan kasih ni kam yo nong kadan kasih patelong ya kabay nong yo ai tang bangim yo bun long ta kai kajingkyo dor jong ka petrol bat ka diesel man kasni sakaway pat ka daw ka bakta ka yad ka yeng bat ka kamay ka ji ki pat ba nong shong ka jilla Hagashi tarik mentau benai naitung arajar arpaway ka petrol kalapoy kendai pusau tengka liter kad baka diesel pat kapoy prapusan tengka liter kajing kiodor ka petrol ka penlong ban kiodor ki marba mardi ka bakta yuduk usuk uba klem yo ka belasngi mentala arbana AA na kadaw kajing penjari ka sarkar ka jing khangdam banyada na kajing pang COVID-19 Badagi di Khubor ngila posya bekut, tak hadu bengini syambiang kubli shibun.